ingin poi asin kadakhat ke bar phun riu mo. Kadakhat ke bar phun riu, bat kadakhat ke bar phanyau, lakia riki dakani dakiju kirteng u Aron bat u Moses. Mahniru abapun kodru u Moses bat u Aron. Dang nyepet jakani kadakhat bar phun riu. Kini kilong uta u Aron bat uta u Moses ha kiba utrai ulong tu walam no ikikun Israel nakari Egypt kat bakum kipa joki. Kalau tang kajik kentho am kani ban kamban ban pedeng jong kini kijak debi na kitu kiba bun tik shenrang la kedau kerpang u Aron bat Moses kani kawan baik kat kum kepali kamo u Aron bat u Moses. Ya kiba utrai ula batha iki walam no iki khun Israel nakari Egypt kat bakum ki pa chungki. Henry utrai wong hau Moses uha wong hau Aaron. Kata kalau nak iki bagi puli kan. Tekani kalau tangkum ka jikan tho mo. Te yu fidan ye hang ni kat ka arpun rio. Ya mami ya bis kmato. To. Arpun yo kini kilong kita kibla keren hau haru usim ker Egypt ya kaban walam no ikikun Israel nakari Egypt. Priang biang kani kaju am kawan. Kini u Aaron u Moses. Kile yu ki keren hau haru. Katu baong tu walam no ya ki khun Israel kani kadang de ki keren ki jong trai. Mentah pada maki ki keren hau haru ban walam ya ki khun Israel nakari Egypt. Entah benrap yang kini ken kilong uta u Moses bat uta Aaron. Bodon karu lang ni pada hadian jok ni udai Moses bat sokoi su Aaron am. Sedang no Aaron pun kod hu Aaron. Dakani kalau tak korkom yathu ikakana. Tiap hidan ia hidung tu. Em ka abiang tu nomor kan ngan chuong ba yapi kan ni ri benta ka chuak ba ya ki riu pa ba ko mangi ba sum tu te ka jingora jong pi ka table kum tu kala kham ka jingora jong pi ka table tu kala kham ai ka interest ban pet ken na pet ling ba ka tu ka table ka onra ya ka jing aram ba perkan ya kan ni benta. To kini ki light lagi dekat ki bapen kod sundon ya kani ka gendong ke ban rio. Kini ki dak ki berben ni ki shulong tang ki bashu kilong ki kinja guidelines mo kim de ki badon bade hapo chong ka kot ba kan na do sedang per betho ya ka. Kini kilong tang kot kini ki bai kwa ban pensuk itina pulit ki bu kini ki dak berben. Tinrei ladangi puli pada ki kini ki dekat hang ni. To kani kalong halor jong kajing puson ken ke ba kita ki ba ya bu ikini kidak perban ki bu ni kajing penslor ublai tendeng in haban ya pet pada ka ni kajing tho kum ba kalong pada kalong kumnu kan atrai dengi ya da kata kan kam ya rap yagi mo tongin poi ya katu kadkhot ke bar fufra kadkhot ke bar fufra kadon ni kidi kentin kala jati ha kata kasngi ha ka ba utrai ula kren ha Moses ha kari Egypt dan pulis untuk dekat ke bar kondai ba utrai ula keren ha Moses uda ong ngalong mga utrai tu men keren ha baru usim kari Egypt ya baro ke bang ong hami kani ke ba kadkhot ke bar hufra kan jubab ya ka ai ka ba ngilai keren ngilai kelli ha kita kadkhot ki bishakmat hang no ublay u yakren bat Moses. Te ya katu kajing keli nila adep yakren ba katu kajing ethu kabadan nadu kadkhot ka ba ater ter kadai nakawai ba de katelong. Bat kajing yakren hapdeng jong blay bat Moses. Kadai haka ri Egypt kani kadkhot ka arfu pra ka ithu ikata. Te kren akan ukurkom pau akan ukadur kata klem yethu iyai. Ya kata tengin nemu jubab hida kum nurumo. Tendai kajing tikna kajing penskam ba kajia haka ri Egypt. Temdadan ye yam nak dekat bar fufra ban yakran ni fidan ye ne ban ong ni. Ha. Ya bis kmat. To de poi kan ni dekat ke bar khondai kaban biang ne em ni ba utrai ula keren ha Moses. Kajing sya fufra la biang ni ban ong. Haka takasngi haka utrai ula keren ha Moses haka ri Egypt.
bat utrai uang. Dehang ni kani kerkom ban biang ni kalong ban ya thu ya kajing tikna jong kajing keren hapadeng uni u Jehovah lani u Yahweh ha kajing keren kajing u bat u Moses. Te kajing pen ithu menta hang ni ngalong mga utrai. To kila bini pher ki translation mo te kentin terahi kadahi Yahweh lani Jehovah. Tinrei namar ba ngiabut pada ikat tu kani translation ki ba penan kam da kani keteng Adonai talabu tu da kani ketin trai hakini ki takrau. Kajing pen ithu kajong ublei ya Moses hakani kajing keren bat u hakari Egypt. Ni tenap hati yakni kajing bukan tin ni ba ublei haswa bu un keren udah pen ithu ya ladi da ka kerteng ke belong spesifik am ni Jehovah lani Yahweh. Te ubatha ang ni tu men keren ha upharu usim kari Egypt ya baro kebangaong hame. Te kita kajing keren kumno utrai ya keren Moses katangila da bepech te syakamat. Jong kani kalendong kaban mo. Te kani kawan biak kani kajing betha arphandai. Te kani hang ni kapen kan mau na em ya kadkhot kaba khatar. Long kani ka arphandai kan kadkhot kaba khatar mo. Tung ni pet kin diat imat hap kiu shalor. Kadkhot kaba khatar. Oh em kadkhot kaba khatar kadai tang katu kaba ong ba. Kajing ong kajing Moses hakmi ki khun Israel kim shimla shashkor ngat kumnu tiun skap pharo yang anai to o kani ka khat khat wai fi to let hapo to kren ha pharo usim kari Egypt bon pelaj no iki khun Israel nakari jonghu ia jan dei kom kren kia long marsyak bat kani ka khat ka ba ar phondai kren ha pharo usim kari Egypt ya baro ka bang ong hami kajing batham nei to kam dadon ia ya mani kani kelong tang kajing keren kajing pinithu kajing utrai wat kajing pha namar ngila de biak keren bha shekituki benta ki bishkmat jo kalendong ka ba nriu ru kalendong ka ba san ru yadu kalendong ka ba lai la keren kini ki benta tade phimdan ye ngin jam ni ka ba lai pho mo akad khot ka ba lai pho ka don ni kini ki kentin bat u Moses ulai thu akhmat utrai hakmi nga uba klam ot share kirmiang shintur kumnu ti unsha skor upharu yanga kajing hakani kajing ethu hangni i kajing pendrit kajong Moses kat bahak tu ki benta ki basaneng nyu i kajing tingkhu kajong Moses ning kong shwa bat kitu kitemen kisan jong ki khun Israel namar baki ki kentat ti Moses uang balada maki kim sha skor te kumnu pharu un sha skor ne tadangi kan mau ba yak tu kad kot ka kharar ba siapet mo khanang ba kan yarap na kabentan chungi kat bagi nai kan mau kani kad khot ka kharar hakmi ki khun Israel kim shimla sha skor yaka kumnu ti un sgap upharu yanga u ba khlem ot share ki ribyang sentur kini ki pen kan mau biang ha kani ka pen kot ya kani ka lenong yamni hakmi nga u ba khlem ot share ki ribyang sentur kumnu ti un sha skor upharu yanga te de feedback bahan kini ka kom ya thu ka bangi puli mentahadu ka bakut ni ka lenong ka bandriu ni i ka kom ya thu ka pen scam ya ka jinya keren hapadeng utrai bat u Moses kajing rak khubor kum tu situ kita men kisan jo ki khun Israel bat kajing sngo ko jong Moses ko pun pau bai klem ri hakmat jong ublei kum ba u ulong nila ban ong bai da kentin ka basai ha kani ko wi ka telong jo kajing thu jo kani kajing siam u Moses u sngo thu iladi hi wa long ubet ya ka bandra ya ka khubor dama u hi shau pharu bat pan pendep ya kani ka kam tinrei ublei ba de ulat ya ka ai bu boleh lu atmu sem u beriu lu ksa du nom lai ya kata te to hadu om tu ngila ipo itu ka khot ka lai po ti ofidan e ban ban rap ngam dan ni isu ban rap nomor kali benta ka cuat bah yang pulih ni benta
Sang bang shukwa ban ong ni ko wei ka jing ong jong phi ban ne shwa ban sedang ga khat ka ban hukra ini dak yang na jong te ka jing pen shlo ru ble yum Moses body waran pyong ka ni ka dei tang ka jing tho ya ka jing puson jong unong tho e ni ka banta ban pen suk ni nong puli nei bar pat no kini ka jing tho I'm sure. Umdei unong tho yakini ki bentamo. Nemar ha ka pasdang hi ha ka jingi thu ndukot ba Hebrew kini kidak ke berben kimdon. Kini kidei ki ola bedong bet ki jingi rap jong kinong yalam balang ha kita kipor ki ba lapenyo kot ba syaki beriu baro. Bahateng-hateng da syupuli lenter letat kumtu nemar baka puli kadang liru kadang kam duna. Te don kam ke kini ki balaya puli bah ban don kum ikin ja guidelines bah bagi puli kinong oh kani ke benta keren dia kani kan. Dan rai kini kim dei pede ki benta ki bingi ong baki ladon lupa na du wasdang bubu cing tho ya kani ka kitab kan. Ita ingin hak ban penyepiar kendian mo ita ingin hak penyepiar makini kini tang ki heading section heading mo. Dan rai kani kini ka ju milawan apply ya kata ka ju haprok wei kat ba ne ta kani ka banta habaro kot ba. Habaro. Okay, kabut ki department jong jengek hari kasi la si ban ong ki wan ra ini ki kom tho Ndai har kasi kini jing tho rung nadu kita ki por jong ki pareng ki ni chwa. Nadu kita ki bapen Oh, bu. baik. Nadu ki bapen bu iki lenong ba ki de khot ru lem ba kini ki heading kum ni kan. Kamu dah kot ba tin tan rai da tin Hebrew mo kam shim dan kum ni ka shudong ka ju ka devi ka jingya beteng mai ter dan de khot dan nei Hoi. okay ta tang kata ila wan ong sendian ka jing out share kem yang situr pen kan mau yang Oh kajing ot share kan dei ngikan mau ka dei kajing ete jutang ke bau blei ai ka kum kadak ke papau syabar ne bandong ki jong ublei te ya katu ka konsep lani ya katu ka jingmut jong katu menta pade ha ka jing keren ka jong Moses uwan ra hang ni lada manga ubriu buatingit lada klem penkerpang yang da ublei hi te kumnu pharu uncha skor kan namar haka label ka jong ubriu ka jing ya ka eli keren bat unong sensyar lemda ublei ule kerpang kamut ka syem shitam kan kani long ka pen i hadu kat no umosa su sung thu syapangi la dia te ban syem kat dia ka jingkit kli ka ba ublei upha ka bot don kam hi ka jing le phla ka jong ublei ha u kan